yaro yautrai ko hemen ko para bayin hautrai Jesus Christ nyai kublai yapi na ka Holy Redeemer News Center Mauklam ai ka jinggur ko ka jingai ka jungoblai kandon batpi way pai way ko hemen ko para nyai kubleru yapi nagabenda baro ka jingkershan bar ka jimpidiang jompi yaki program baro ka bangila penmi na ka nega center bad ngimpat penkut inang yai beteng bad na ka way pat ka posh away pat ka pot ngin sanang man shapi da ki jingi kai ba per jingi kai ka batimai bad minda ngi ilayo jim parsan banang yarap iya ki kelung kinna hakene ka por ka ba menda ka tinu bele ka ong Matthews kat kindaish kat sao u Jesu ong sha ki kinarit kin wan shanga badula kata badula kerku yaki ko himen ko para u Jesu trang dik nagabenda ka jingdon jogi kinarit rengat badu bad ngilakwa banwan pai shapi da ka bahikai iya ki kinna shapang ka jingkardor jong ka jingim krustan bad nagabenda jongi ngin ke hikai ya piro da ka tin fareng namar bon ki kon jombi kilong ki bapule age school bad makiru ki kam sautan nar lese banios ngo iya ka jingi kai ha ka tin fareng te u fatherly job un sanang ki kai ya pi eki kinna kam karpang lemba ka jingkaran jongu shapanga jingardor jonga jingim badu Jesus Christ bad rengat bad kene ke jingi kai na kabenda ke kina ngen sanang airu ya ke wei pat ki jingi kai bad ngan sawan shapi da ka ban yalap ya ka wei ka retreat na kabenda ka longing longsem banangda ter ngen sanang ai shushu ya ka jingi kai ke batimai na kabenda bante ya ka jingi mensiam bad pi nagalyang jombi kershaniangi daga jing duai jombi nangken mau barabot banduai nagabenda gelindo nagabenda ka Holy Redeemer News Center Mauklam ngidondro ha umroy ha tura ya ke retreat center duai nagabenda ki father jongi ki badon ha kane commission banyalap yakak tin ubalai bat kumjuru sanang pen priang ya ke jingi kai baro kaba ngila dep ai happy ha kane ka channel sanang pen don kambha senang itu lem yaki paralog jompiru senang subscribe banang share yakine kenapa ya ke jingi kai kabang idang ai kapi kan sopoi ya bun ngut ke beriu bat bun ki longing longseng kin yo jimmendoi lembaga jingi kai uble un senang kerku yapi ngidang duai mangas ngina kabenda jompi baro uble unsa don ranggat batpi ngin senang yakendu ha ka jingim mensiam nagi pot shaki pot uble un kerku yapi baro